Unong Amerika wala syakam haki Taliban ha Afghanistan. Lapalaj no daka jingete bala penyusup daka Qatar. Uway unong song snong jong karwi Amerika. Ubala sapalat arsnam haka jing set patok ha Afghanistan. Benta kasih palay ulalaj no. Badla ong bambenta udon haka lenti ban pai sya Amerika. Ong Marco Rubio sekretari jong ka US. George Clemens baladon reupon reusnem Jakarta. Ula siap pelaj hadin ke jinya keren kabala buntayau kabala yalam daki nong penyesuk jong ka Qatar bat ka US. Menta kasngi hadin arsnem citeng jong ka jing syate merau Afghanistan. Mechanics jong ka Delta Airlines. George Clemens don hakalenti jong ban leja kenduk biang bat ka tengah jong ka Alexandra laong Rubio haka kerwo. Uhai jong ka US yathu haka CNN ba om siam la pelaj yanoru naka bentaban bujli ya Clemens. Katelong kubur ka ba pentip ya kate ka jinglong jingman kayathu ba ya kate ka jingjob lale daka Qatar haka jingyalang ka badang sian bat ki Taliban. Nong mi khmat jong ka US Adam Boliar ula donru ka jingya kendu ka bajan maha bat ki parlok jong na Qatar na ka bentaban pentik kena ya ka jing pelaj ya Glesman ong katelong kubor lakmi lenti ba Boliar senran lang ya Glesman ha ka jing lej pai na Kabul sya US kidur jong Boliar bat unong mi khmat barim jong ka US ha Afghanistan uzalme khalizat ha ka jinya kendu bat ki he jong ka Taliban la pelaj pajba unong aiktin jong ka tenat kambari jong ka Afghanistan ha ka sipale.